Ka New Nongstoiñ ka don bok, long kumba ong man ïoh, shi maw ak li ki sim. Te. Ai khublei ïa i chairman, ka don burom, i Bah Rit. GCM de, nga ïa ding jinglang jong ngi ha kane ka por. Ai khublei ïa i secretary jong ka shnong, i Nongstoiñ, i ba la ai jingkren ha khmat kane, i Bah G Marbaniang. Nga ai khublei ruh khamtam ïa i Sordar jong ka shnong New Nongstoiñ, i ba dei ruh ha kajuh ka por i MDC jong ka Mawshynrut constituency. Ba don lang ha kane ka por, nga ai nguh ïa U Blei ba la kyntiew ïa phi na kawei ka burom sha kawei ka burom. Ba na ka jinglong Sordar jong kane ka shnong ka jong ngi hangne, New Nongstoiñ, la pynkup pat ïa phi sa kawei ka kyrtang. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ai khublei ruh ïa ki longkmie ki ba la ai ka jingpynkup burom ïa ngi lang ha kane ka por mynne, ki samla, ïa ki paidbah baroh kiba don ha kane ka jaka ban sakhi ïa kane ka jingpynkup burom ka jong ki arngut ki MDC. Ma nga nangne na Nongstoiñ constituency bad i Ma Sali Rashid na Mawshynrut constituency. Bad ruh baroh ki paidbah ki wan ban sakhi ïa ka jinglehkai football. Nga ai khublei ïa ka New Nongstoiñ Sports, Social and Cultural Club ba ka pynbeit ïa kane ka jingpynkup burom. Hooid, ma nga ngam shym la poi pyrkhat bad ngam shym sngewdei ba ngan ïoh ïa kane ka jingpynkup burom. Hynrei nga pdiang sngewbha, nga pdiang da ka jingsngewhun bad sngewnguh eh ïa phi baroh kiba la pynbeit ïa kane ka jingpynkup burom ha kane ka por. Nga ai khublei ïa ki jong ngi kiduh duh mo kiba la ai ki jingrwai mynne, ki khun khadduh jong ka shnong mo. Te i Mary Merlin Khatisau bad ki Naga Prasad family. Khublei shibun ïa ki jingrwai jong phi kiba phi la ai hangne ha khmat ka jong u paidbah baroh. Bad nga ai khublei ïa kito kiba la ai ïa ki program kiban bud hadien kane ka jingkren ka jong nga. Namar ba la bthah ban kren tang shiphang, nga sngewkwah ban ai khublei lang ïa phi paidbah baroh. Bad ruh nga sngewkwah ban ïarap ïa kaba ong i Ma G Marbaniang ba lada don kano kano ka jingïarap na ka liang jong ka District Council, na ka liang ka jong nga, ka MDC jong ka Nongstoiñ constituency, hooid. Baroh ngi la tip ba ka MDC kam da don kum ki scheme, lane ki scheme kiba heh. Kata ka leit ha u member jong ka Legislative Assembly. Hynrei wat la katta ruh haba wan ki jingïarap, ngan ong lypa ïa ki paidbah ba ngim lah ban ïarap shimet shimet mo. Hynrei ki jingïarap ki wan na ka dur lyngba ki schemes kiba leit sha ki trust, lane ki societies, lane ki NGOs, lane ki lah ban leit ha kino kino ki rangbah kiba ka shnong, ki shnong ki thaw ki la ai kata ka bor ha ki ban pynïaid ïa kino kino ki schemes, la ki long kiba rit ne ki long kiba kham heh ruh. Nga la pynshah ban leh katba nga lah ïa ka bor kaba rit ka jong nga ban ïaleh ban kyntiew ïa kane ka nongmihkhmat, ïa bun kine ki kam kiba ki MDC kiba la leit noh ki la trei. Hooid, ki don ki jingduna kiba bun. Wat la ngi sdang, wat la ngi peit naduh ka office jong ka District Council kaba don hapoh New Nongstoiñ. Ka long kumba nga la kren ha ka news channel jong ka Doordarshan ba ka long ha ka condition kaba ka long worst condition, ba kam long, kam lah ban treikam. Pyrkhat ba ngi shong hangto shisien arsien shiteng, hynrei kam lah ban long ba kam long ka jaka ba nga lah ban shong, namar ka long kaba jakhlia palat. Te nga la pyrshang ban bud ïa kiwei kiwei ruh bad khamtam kiba wan ban call ïa nga, la ki dei ki land owners, la ki dei ki truck drivers, lane ki dei kiba ïaleh ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ki ha ka jingshah knieh noh, kumba ngi tip, ha u nongwei nongar ba wan ban kdieh ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Hooid, wat la kim dei na constituency ka jong nga, hangne Nongstoiñ constituency, hynrei ka dei ka por ïa ngi ban plie ïa la ka jong ki khmat, ban ïarap lem, ban kñia la ka jong ki kti, ban ïarap lem ïa ki paralok ki jong ngi, ïa ki para mynsiem, para doh, para snam ki jong ngi kiba sah ha ki thaiñ border, ba ma ki ki lah ban ïoh ïa ka hok tynrai kaba dei ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ki. Man ka sngi, la jam man ka sngi ki wan call ïa nga, la ka dei na Mawdiangsnam, la ka dei na Langpih, la ka dei na Umïap, kaba don ha Janglampih, bad kumta ter ter. Ka jingshah shoh shah dak ha ka pulit Assam, lane ka jingshah kñi noh ka jaka para Khasi jong ngi ha ki dkhar Nepali. Hynrei kita kiei kiei baroh ngi pyrshang ban pynbeit suki suki. Kam dei ka kam ba ngi lah ban leh kyrkieh, namar ka lah ban wanrah ïa ki jingsngewsih kiba bun ha ki nongthaw jong ngi. Hynrei suki ba suki ngi pyrshang ban ïarap ïa ki para doh para snam jong ngi ba khamtam. Nga ai khublei sa shisien ïa ki nongkyrshan kiba radbah, kiba la pynjot ïa nga, kiba kyrshan ïa nga baroh ki pule jong kane ka Nongstoiñ constituency. Nga ai khublei ïa phi ba to U Blei un ryngkat bad phi, un ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, ba phi lah ban trei ban ktah ban ïaid ban ïeng ha ka met kaba U Blei u la buh beit, u la buh ryntih ïa phi. Khublei shibun, khublei shibun. Pynlut burom ïa ngi, pynlut burom. Ngi pat baroh arngut ngin kut te kaei ïa kine. Ha? Te katba ma jas, kata ba ha politik ngi don la ka jong ka jong ka party, hynrei ïa ka imlang sahlang ngi dei ban don ryngkat. Kata bad phi nga ong ba wat ju kheiñ ïa lade. Ba nga dei u MDC ba thymmai. Uno uno u politician lane u MLA, MDC uba la pynjop da u paidbah, ïa ryngkat ka bor. Kata ka dei ban donkam. Te nga ong ïa phi ba na ka liang jong nga ngan ong shi kyntien hangne ba ka New Nongstoiñ ka Donbok long kumba ong man ïoh shi maw ar tylli ki sim. Te kata kaba sngewbok ba lada nga lah ban pyrshah te skim khyndiat ei ei hangne, te lada ngi ïa sngewthuh nga bad u Doctor Kasuk nga la dep kylli ïa kata. Te hangtei ha office nga la don lypa ka discussion bad ki officer. Te wat la katta ruh nga tharai na ka liang jong nga lada ngam ïoh ka skim MDC ruh, wat khuslai ngin buh biang ïa kane bad ngin tur tyngeh hapoh ka 5 snem, lehse ka lah ban urlong katto katne ka jingdonkam hangne. Kata kaba donkam te. Te khublei shibun kine ki nongduwai bapli la kynjih kynjang ka khmut ka khmat. Te ngin ai da kaei ïa kine. Te ngi, nga ong ïa u MDC jong kane ka Nongstoiñ, ngin ïa bud dien bha ïa ka skim ba dang sah. Nga mynta naduh mynne mynstep nga la pynbiang ïa katu. Lada ngi ngim bud dien ïa katu, ka UC jong ngi um ïoh, ka skim jong ngi te 5 snem te ka la shah pending ba shu sorkar. Hapoh sorkar pdeng. Te nga la ïa dep. Te nga tharai na ka liang jong phi ruh, ngam tharai ba u MDC barit un complete lut ïa katu. Namar ka dang bun ki klur te. Te kata ym dei ban pyrshah hangne madan. Ngim lah ban change ïa ki location. Ka long ban change ïa ki nongtrei. Ki lah ban change lada kim pat. Te nga la jan dep sa to ka delegation. Te na ka bynta jingbha jong kane ka thaiñ, ym dei tang ka New Nongstoiñ. Baroh, ai jingmut, te phi rit mynsiem ba nga dang thymmai. Te shong te ka juk shiki te. Wat u CEM, wat chairman ruh. Tang ki mani ba ïa chairman, balei phi tieng? Nga ba ngam tieng. Lada ba dei ban kren, kren dei. Ym salia ïa do ïa no. Kata. Te la kawei ka jingkylli jong u secretary mynne, la buh ka jingkylli. Border issue. Te kata first reference ka la dei hapoh session mo. Trai ha phi trai u tapoi katu. Te katu ka donkam eh, ngi shu shngaiñ tang nangne hapoh Khasi. Hangtei naduh Ngoskylla shapoh Dengmaw, shapoh Kharloo Rengding, haduh Nongkrem, ki ong ba kine ki pud jong ngi nangta dei kumne, la dei ka por lashai ki knieh, la ki knieh. Kata kaba ngi donkam. Te ba ïadei bad Assam te wat Conrad u dang eh te nga ïakren than ïa nga bad u MDC thymmai jong ngi nangne na Nongsan. Te wat la katta ruh ha kaba ïadei bad kine ki kam kiba ïadei bad ki imlang sahlang, khamtam ki kamai kajih, ki shyiap ki maw, kato ngin sa ïa peit namar kine ki party ba thymmai ba run ïa ka District Council ka party thaw ngin ïa kylli than ruh long dei. Te tang sa nang ïa ïaid ïa ki baroh khoit ïa ki kam pynïong kam thaw ruh. Ym dei ban ïaid ban ïaid lynti, ym dei ban thaw kano kano hapoh ka shnong. Te kano kano ki jingïaid ïatreilang baroh khoit ym dei, naduh ki seng longkmie, khamtam nga ai burom seng longkmie, haduh mynta ki dang ïa ïaid. Ka nam ka burom, ka ki skim ruh ki dang ïa ïoh. Kata kaba donkam eh. Te na ka liang jong nga nga kyrpad ïa ki nongshong shnong baroh khoit, kaba dei ïa ka dei Nongstoiñ, bad bym dei ïa Nongstoiñ ruh. Ym dei, ngi dei ban don ka jingïatylli, ngi don ka jingïasngewthuh, kata ka dei kaba donkam eh. Ym dei phin ap, ynda la ïa ka jia sa wan hong MDC, wan sa hong MLA, te la shi. Kaba nyngkong eh, ngi sdang na la ïing, ngi sdang na la ki shnong, ba kin ïaid beit ïaid lynti. Sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh khoit, khamtam ïa ka dorbar shnong baroh kawei, ki executive jong kane, bad khamtam ïa u MDC ba thymmai na kane Nongstoiñ, nga khmih lynti ba ha kano kano ka jaka ban pynhap, phin hap ban pynhap kumba hap tu phi mynnin me, kata kaba donkam eh. Te ba ym dei ban shah shiliang ïa no. Ym dei ba kato ka niam jong ngi, kato ka bymdei jong ngi, kato ka jaitbynriew jong ngi kumta, kata ka dei kaba donkam eh. Te nga na ka liang jong nga, nga ai khublei sa shisien baroh, khamtam ïa kine ki artist, ki player. Ki dei ban ïalehkai bha khnang ba ka itynnad. Lada ngi pynmynsaw ïa kine kiei kiei baroh khoit ha kane ka por ban duh ka bylla ka sngi, kata jynjar. Ngi wan pan ban ïa MDC tip tu ruh tip katno ruh tip tu mynta. Te ïa kata ka long ka jingkyntu kynpham ïa phi. Ka sport club New Nongstoiñ kam dei ban ïehnoh tang shipor. Ngin ai ka jingkyrshan na ka liang jong nga, ngan thaw ka lad ka lynti. Wat lada nga ïoh kato kane ki scheme kiba dei jong government bad na District Council, ngin sa ïa shong, ngin sa ïa pynbeit na ka bynta kane ka shnong jong ngi. Ban itynnad ïa kane, i donkam sha kata ka stadium ka lari, mo, te wat la kata la ïoh ka dei boi. Pala ngi ïoh kato, ngi ïoh sa katei ka, aïu, mo, ïa ka market 5 lak. Ngi ïoh tep tep na kita kita. Ban ai sien ai phi la ji sorkar. Te kata ka donkam eh. Te nga ai khublei baroh khoit ïa ki nongpynkai ruh. Khnang ba ngin ïa insuk insai, khnang ba ngin lah ban trei ki kam kiba dang sah ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun, khublei shibun.